Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ha ka 11 tarik u Jylliew 2025, ki pulit ka Nongpoh Women Police Station ki la ïoh ïa ka jingujor ba ka don kawei ka khynnah kynthei kaba jah rngai na ka thaiñ Byrnihat bad la kyrpad ïa ki pulit ba kin wad ïa kata ka khynnah. La register case ïa kane ka jingjia bad la pynngat ruh ha ki kyndon aiñ jong ka Immoral Trafficking Prevention Act. Ki pulit ki la sdang ban tohkit bniah ïa kane ka case. Kham hadien ki pulit ki la ïoh jingtip ba kata ka khynnah ka poi pynban sha Rajasthan bad ka ïoh ban phet krad na ka jaka kaba ki nongrah bor ki la set ïa ka. Mar syn ïoh ïa kane ka jingtip, ki pulit ka Meghalaya ki la pyntip sha ki pulit ka Rajasthan bad la lah ban pyllait im ïa ka bad la wanrah biang sha Meghalaya. Ha ka jingtohkit, ki pulit ki lap ba kata ka kynthei ka ïa paralok ha Facebook bad uwei u briew uba na Assam bad u la pynbieit ïa ka haduh ba ka la shoh jingïeit ïa u. Bad ki la ïakut ban leit sha Delhi bad Rajasthan ban ïashongkurim noh. Hynrei uta u briew u la die pynban ïa ka ha ka dor 3 lak bad la pynïathoh bad uwei pat u briew uba kam ithuh. Hadien ba la tih bniah bha, ki pulit ki la lap ïa uta u briew uba ïa paralok bad kata ka khynnah bad u dei uba la tip kyrteng kum u Rajesh Singh, 31 snem ka rta, uba na Kamarghat Betchera ha ka jylla Tripura. La ïoh kem ïa u ha ka 19 tarik u Risaw 2025 na Guwahati. Na ka jingphla jong u la ïoh kem sa ïa u Mohammad Khalil Ali, 31 snem ka rta, uba na Karabari na district Kamrup jong ka jylla Assam. La kem ïa u na Jalukbari ha ka 21 tarik mynta u bnai. Ha ka jingïaiti bniah shuh shuh ki pulit ki la ïoh kem sa ïa ka briew kaba plan ïa kine kiei kiei baroh bad kaba dei ka nongrah bor kaba shyrkhei, kata ka Monica, kaba sah ha Kari ha Jhunjhunu district jong ka jylla Rajasthan. La kem ïa ka ha ka 26 tarik u Risaw 2025 na Kamakhya Railway Station. Kine baroh kiba la shah kem ki la phla ba hapoh 2 snem mynta ki la die san ngut ki khynnah kynthei kiba na Boko Assam bad kawei na Tripura. Ka jingtohkit bniah ïa kane ka case kam pat kut bad kin dang don bun ngut kiban shah kem. Ki pulit ki lap ba kine ki briew kiba rah bor bad kiba khaïi ïa ki khynnah kynthei ki pynbieit ïa ki lyngba ki social media kum ka Facebook, Instagram, bad hadien kata kin pynbieit da kaba ong ba kin ïalam ïa ki sha Delhi, Haryana ne Rajasthan ban ïathoh shongkurim ne ban shu ïalam kai kumto, hynrei ki die pynban. La kyntu ïa ki khynnah kynthei ba lada ki don kum kita ki briew kiba pynbieit ïa ki, ki dei ban pyntip sha ki kmie ki kpa jong ki. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ha ka jingïakop ïalehkai, ïa kiba jop ki ïoh ïa ki medal. Ka kyntien Khasi ka dei takma. Ki don lai jait ki takma. Gold medal ka mut takma ksiar, silver medal ka mut takma rupa, bad bronze medal ka mut takma mong. Ym dei rnong, namar rnong ka mut brass ha ka ktien phareng. To da ïa kynmaw kyndit ho. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.